Ka Meghalaya State Commission for Women MSCW kalami shakmat ban penshai baka jing to ke jongka halor ka jing ja sha le khlem akor jing kin riungut ki thayele kai cricket under 23 kadai ka balawan ban bu jing ujor hi de kini ki thayele kai om de bakala shimti hi dalade ya kanila pen pau da ka chairperson ka commission ka kong yamans im haba kren shakilat pathai ku bor ha office trekam ka jongka halait crash long ha ka shitarik nai tung haba pen pau ba ka jingja kala ta ajur yaki babun balang kala ongru ba ka jingwan ujor jong kini khina kan thei kala wanlong hadien ba kila yai am na du banai no pra hadu banai jemang kabolong san banai hadien ba kila wan ban ujor shaka commission ka ba shimti ya ka kam La ongru baka ni ka jinga kendu bat kini ki kena kam day tang shisin Henry kumba kat tu kat ni sin nang ban sungu thu bat ngam jeliu bha shapang kabala jabaro hadien kani ka commission hakasin baningkong kala khot hajar shwa ya u head coach bat ya u assistant manager hakaba hakani ka jingkhat lalapat ya ka jingshisha bala pen khenyi ki kindoan prevention of sexual harassment POSH kala ong bahadien kani ka commission ka penmi pan ya ka hukum ka jongka baya u head coach Devon Suspan ya u kumba kat tu kani benai kat ba ya u assistant manager pan la ai jingmot badan kam ban shuweng bet ya u na ka kam namar ka jingja kala lam shakaba kham sngusi hadien kani ka wan pat ka benta ka ba ar jong ka jing token ha ka ba ka jingkli ka ba mi hangni ka long bada kumno ba kinong kitkam hakatu ka por ka Meghalaya Cricket Association MCA kim shimna shimkha yakani ka kam kabala da desis ni arsni la ban pediang Henry hadu san banai pan ban up kalong ka e ka bam la satya ban pediang halor ka nila penshai ba kini ka saungut kinong kitkam kitei ki bala syak modui ka ba penong ya ka commission bakan haban khat hajar lang yaki ya kabala mi ka jing ai down bakala don ke election bat ka wei ka mukot tuma ka ba penong yaki bakin bun kam ka commission ka penpau ba menta hi na kalyang ka jongka kala pendap yala ka kamram kat ba ka thma jong ka jingya ka ja ka ba ya dei hapo ka MCA kala ya shabar bat kam hap shu hapo jongka nalor kata ka commission ka ai porshibna ya u president ba menta ka MCA ba un pentre kami ki jing a jingmut bat hukum ki jongka balada jia pemburam ka commission kan hab bakan shim de ki wei pat ki sin jam khnang banya dai kini ki riungut ki thayele kai mo pa kani ka case jok kini ki under 23 women cricketers team kala kta ki babon mo kini shukwa ban shukun chai kan dia kan ne namal ba ni la le ki bade kwa ban chai nung pong du e bam de ban shimman ni kini ka case le ki wan ujor kini ki khana but maki kila up na do banai December hadu banai May mo kata mut san banai ba kila shu up isawan check commission but ni sa shimpi ban bat hang ta ban ya kendo bat kim de ban ya kendo ban sien ya kendo tu ban ni sien ban su tho mo ban su tho e kata jing e ka jong ti but the reality then jong problem ke jong ti based on that but there thing is a khot e ki to bin pom ba ki complain against regarding head coach, but way but there the assistant manager. No? But nilapa kadegi jing shisha kula violate in the Posh Act, no? Sexual harassment at the workplace. But ni so si ban ong kata tangka le no kat kon jing ja kan ong kata de ni pen kendo ni kendo shi ki mo nge de ka long fe ban ni kendo shi ki ban sngam ki ke bi ta pai but pen kendo ki ro ba ti na complain yaki te ni la ba ka de jing shisha but makiru kim la hi ban len kata na ma ba ka shisha ka don they based on that ni sa make the order but the recommendation from head coach but can suspend no you na suspend you to ga ne nai but kam tam le bam dan kan jing ya dei e ba kana mani kan do e ba kana okay the your assistant manager they recommend ba sha ban dismiss ba ban when not mar ka kla kham long ba kham associate jinja the
nalor kata pada kadon kini kijing pili pada ba kumno kini kena kila ai kini complain ado December bat mai tarik ka email maka email ba kini ki officials pada kinam kitkam jong ke MCA pada ki campaign kya le Shisni arsi ila ban ong mo ila ban up kan henry du san banai ban up ta kala ban ban ila ban tiang kan mo di namar makiru kita kisah mo ta officials ru kidan ka complain de menying hap khot yaki ma is the girls complain semua kala dan ko complain jung itu kena kai tingi khot yaki but nia kedua nia keren but ni skap ki statement jong ki but ki ai baki on ni halor kan ni but ki kendo ro but ki kap tu kan ni kena kan thai mo na mar ban de ki benong fair mo de benong sidang ni no but ni lap kap tu kan ni ki jing lap bai sa nang ya thon po legal consultant jong ni tamba kawai ni lap ban ong ba ki ai ka ga dau ba kadon ka election tu ko por but kadon ro ka ka court case na ta dau ki pun kam Henry gijing keli yang ni pada kalong kumlia kan ni susi benong shisni arsit khilaban klep kan refi bon kam ni ro khoi mo Henry hadu san benai dia ketuk san benai la banja ki bon ki gijing mai ta ki khna dan ki gijing ja a lot of things can happen mo ta daw ni susi benong ba ki la le ki benong benong morally responsible mo menong instinct ya kan ya kam ta dai ba ki khna ya safety ki jongki the very people that they're there ya kita ki ba ki don hang to ban ya rap ban ni ban ya dai ya ki ya kata ki mle mo te ki ho ya kata ni ya snow ba president bo ong ba kala dai ko for ba ong kham wan kala chko office na ka daw ki pe hi ga email tamam dan ba ya thoyo kata ka dai ki jing ong ki jong te ya kata pada long issue ong bakale ong institutionally constitutionally and morally he is responsible also but kiwe yo dia kata de kwe andre ya unio operations manager pada ni yo I ba ula de ble ka kam nam ula de bi tho ya treasurer but you secretary ta kata de tang kam ram ka jong te ula le pala ya kata ni appreciate ya kata mo ya kata ka jing long sure jong ban ya tho andre ukam ban shu ba da kan tang kata ba sigi kan tu bar khoi bam dei ban chu snap tang bi yo snow andre yo I ke jing ja kom kine phi ban kam mi shak mat kli jing kli wa le kem le e mo tang kata kan chu dan kata ka jing khat ya kan ne ka jing le ka jong kini anggot mo andre ya secretary pada but your treasurer pada te ni so tho lagi jing ya kli jong ni ba de statement ka jong ki ne ba ki ban sabatai hadian ba maki kilatip tang ba le se mo kum kata ba ong ba ki bo kem ki ken sting ya kan ni mo ya ba ya kan ka kam but ki shim kya ya kan ka kam but they are responsible morally again constitutionally and institutionally responsible for this no and Leitan kata ki kem bo ro ha bo kan ka new apex council I think that ki ya kan do meeting hadian ro ki kem bo kata ka agenda mo de ya kata ro kumbangila apa shisha but ni sa kin sabatai bahai mo po legal council jongi arwan sabatai bah ke ka stand ka jong the secretary mo tingi sosi ban crunch pang kini ke bro khoi ta pa ni hap ni pada kata ka order ba ka recommendation mo kat kom ka por ka pang dan mo ni shupni ya kita bagi la le kita bagi kem le ka badai mo dia ka shong ba ka MCA kata ba ka jurisdiction jong ki le ni shupni ba ka finding namang ni we have to be true to what we are hearing and nothing more nothing less dia ka shong pada ke MCA ka le kat kum ka board ka constitution jong ki kata ta kam dei ka thma ga jong ni ka thma ga jong ki pat ni ro ni bun kam ni kwa ro na phim beling ya wan man ta si ro ban panchai ki ne ki eng ki khnang ba phim nom ya no ge pi kwa ban kli no man ta na mar beling ni kwa ban ya bun kam ki we te kam ya kan ni la dap te ka kam
no ni la pen shai but kala dia hopefully kam no one sure hangi na marbani man kasi kila mi skwi ki kam mo they mean will appreciate the press also unless you have very important questions to ask us that we are not clear about long kat bana hi to ai ni tri ka kam jong mo but ya ka badai pada ka thama bong ti badai ki jingnya ka jala ni ki jingnya ne ala ni ki badai shabar pada te kari ka another domain mo ka bam de ki jong MCD mo ti ngishko pan ong batang kan dia ro ban kumbang la de kran karang ro ban yele inspection ban yele pet but ki pon ki jing dona shisha but kila ban there's room for improvement mo kum ko khatam ka bam ka di nutrition nang ta pa de ka jing long ki privacy dan dian pa de ko ta kan ter ti be ka jing kan to jong ni pa de ko khatdo ka de na man ta current officials and the president dan pendep no ikan ka kam wet no kenapa kam nom don kata ka jing tuat te ha ka jing kam pisah kam tam kenapa kim nom suffer mo kim nom don jing e te kini kinom kit kam ka wei kata bat dah baki jing e ka don hang ta kini ki affect pada ki cricketers kin ye le chano kin compete the very dream that they have pada kim nom la ban le kata tini kan tu ye baro ba kin le wood ya kan ya kam kenapa kan ya bet no but cricket team we wish the best ya kan cricket association akan nang ya chakmal pan tiu nam ya kan ta riba ja ni jo lishibon